Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an kublay pi baro kini gilong ki khubor bam ta kasni kashnong kri asem ka baha hapo ka mau kan ro blong but hima khai rims imshim ha east castle district kala long ka we ni kishnong ba paunam ha mekalaya namar ka jingis no lang jong ka jingpene e ka culture khasi bar ka jingwan ra e ka roi ka par ha ki kamshnong Kashnong kadang long ru ka preng jung ka surnong kendong ka rai pat ba tun rai jung ka jat bru khasi and rimenta kalayo jing itu kum ka model village hadin bala jit ya ka da umin berim Rajya Sabha MP Dr. W.R. Kharluki hapo ka Sansad Aadhar Gram Yojana SAGY house nem arhajar arpho ki project berki scheme ki balawan ra lingba u MP la pentelun da ka office u block development officer BDO ringkat berkitnat baper ka sorka po kani ka scheme bun ki project pun roi la pendap ki bala kentiu ya ki lentish nong ki jing tei pat ba ki jaka pat ba bar ki wei pat ki jing don kam ki ba pen ba ya ka jing im jong ki nong shong shnong kani ka jing ya trilang hap reng ka sarkar ba ka dor bar shnong kala pelong ka kli asem banlong ka nuksa ka ba ha ka roi ka par ki shnong nong kendong ha ba kren bar ki lat pathai ku bor orang ba shnong ka kli asem ba shirman nong rom ulayathu ba ha usnem arhajar arpho kani kisnong jungi te kumbai ga la yathu de lo swan swa kani kisnong kala slem ha de ki spa snem te kani kisnong kala yo e kerteng kle asem de ba kilong swa man swa ki don kata ka jing be emrat ki ong te harin kata ki le benta ki kata ka do emrat ki kata ka klet kata ka asem masi te de ne kata ka daw ki sa ong yi ni kisnong kle asem te kani kisnong jungi kumba ka long na du man swa du mata ke de ngi briu hang ne ki imbe de karep karem te kidon ka to ne ki ba trei kam sulkar te kapule puthi hang ne kum bakalong tam nyopo nang sispa te kini kasnong jungi te kham tam ngiyo ya karoi kapar te hadin ba na MP jong Raja Sabha i Dr. W Kharuki ila adok kini kasnong baga dei ka model village ba hadin ka to ngaliyo sibun ki jingkala na ka imlang salang kumju ka karoi kapar na ka jingkala ha kani kalti kisengkeng ka surok bat kiwe sibu kham tam ka bangiyo kini ki robar hol ka bahe te kini ka surok ka ba sedin nang ni ka ba le chika ka lakhambit kambiang bat ka surok ka ban kiu sinong ni ka ba don ki kinro simen kro blong bat kita ki ba khmat e ki ba ngiyo darbar hol nadu ba MP la pembana bangin ngan ai ka darbar hol te ne liang i sar video te nadu ka por jong sar teriang te ila pentip ba kan don kata ka ke jingte ying darbar te hadin to ila lejno lawan pada i jidhar te demi i bala plan yu to ka ying darbar te ka sencon yu to ka ying kemun arpulak pada hadin ka to namar ba kadang don ka jing tuna ka kalari bat kenalan adin mut la trei kan urgen lang bat ka cispa sengi to pat ila yo ni ka surok kuwei ka ba sedin cece ka ba le sika ka to ka sencon yu to sok ka dei si klur arpulak te ka to ka long ka jing mentoy nang ta jungi ki nong sok senong do hang ni senong kala don te ngila dem menta te mu kila don ki tiar gitar ki komputer bat kiwe ki bedon to ka kamrep kumriang kumut na kaliang jong ka akri tinggal ayo ki jing toy ki ai ki sembai strawberry kham tam e ki ba kilong ki khambit ban mi siyo te kum kito man la ka snem ngiyo ki kilong song snong ya ki jing rap ka ba na ling akri so ka la yarap jing ngi te kadon kum ba si spa lai phu tam e te ka jing don jong ki bri hone snong kala don kum ba praspa tam e te ka jing long jing man jong ni bri hang ni snong borok ngi long ki kristan don su kita ki ba long kasi terai kan te borok ni la long kristan te kamut haga yede bat ka rukom long pemban pat ibriu sene kamut ka jinglong jungi nong kendong temut pemta sidur mdon ki e ba persesi khamtam ya ki nong wei no ar ki ba ya tidak kini kisnong ka kot ka khia ro ka long kumta hi namar na liang ka health department no ki wan man la ka por ni kisnong ban ai ki outreach program ki injection bat ki ki nong kam khamtam i asha i labu da ka health ya ban pe mi mut na liang ka kot ka khia ka biang hi
Te haman lagi por pati kilong kasyong pat ki ayom pat namar don ki ayom ke basit mun kadon hi kata ka jing sitom na ka jing sitom ka tingum la lai dah. Oh hagi dei wini snong kumang la itu mene bagi dei dang don sibun king duna neleng ngi kinong snong ke beduk. Te mun agaleng sarkar kala yarap hi bagi ban penyo ying haman lagi por sipho teli khar teli haman la ka kumbang ngi yo na blok. Hang ni kumut ka bang ngiri nang kong de sniang ka bang ngalak banong jan la sispa ngiri sniang. Te lan yang ta ngiri ki dok kha ngiri kisiar. Te na kamri sniang pat kuma long mata sisnem arse no marka dor sniang kam daya tansu te na liang kinong ri mut ki la kham tlot ki wan ri sniang marka yu kam daya tan. Lagi de bat ko bam di ni liang ka JJM hang ni ki snem ke baladem kala sna bat ka thau ini ki top kumne ka badan hang ni ki top ke bahe kila supply seborok ki tliuyen. Te mentelang pat namar ba karit plat ka telong te ngimla ban ong makan biang 100% te ye menta liur pat khen be ka biang. Te mentelang pat namar karit plat ka telong ne yengi song ban ong biang te biang tang ba ngiyo te ngiyo. Kaya tang ba kata ong menta long kam dayat mentelang ne namar ba duna plat kisos timut kam dayat ba men liur ki biang. Tu ka skim no long kumenta mut kayat ba ni snong kam ju da thot kam ju sange mon man ki por kayat ba. Ka plat ba ha. Hagi dei snong wat la kata ngilipen telun ki kam ki skim ke beliau dang don sibun ki jing duna. Hamtam kum ki skul bro atli dang don si gidang don sibun ki jing duna. Par kilenti ki sengkeng lane ki jing don kam ki snong hamtam na kare pereng sibun ki jing duna ngi yo i ba kadang don ki jing duna. Har hang ni ngalap nong kelabun di kelabun ko suran har. Daga jing rapat ha wi dei bagi to ginong pang ke stom ki po star mun liang ka smart card ki balale smart card te kelabun ni teki balayo ya keto mut kaya rap hak sukar. Ka strip late nakaliang ka blok kala yele hi ban penyo tang ba nakaliang kisnong kadang don hi kijing duna wala kataru kum bakalong mata ka don arpunyo tuli. Ten liang ka blok mata idang ai khat hunyo tuli bat mensuang yo nak HDFC bank yo sipho tuli. Te hajaka khamdum kala irap bun hi te halal kata ingkarpat ya ki ba ai te kindang ai su khna mon kham biang su ingi kinong song. Bat kata timut ngi nakaliang sebut naliang ngi lamsong ngi kenduk man kapor hi bat isabi kenang ba mai bat mengi trelang kenang ba kan bit kam su. Kaliang ka kamai ka ji bun kinong snong ki de kinong rep ki ba im na ka rep karyang ki mar rep ba paunam jong snong kilong uso strawberry bat usensa. Habalan na ka rep bun ru ki de tre haki kam MGNREGA job card shispa asli. Ban pinkiu ya ka jingyarap jong yin ka sem. Wara preng ka jingkiu hakaliang ka roy ka par ka snong gadang bateng ban penne ekriti ka dustur bar ka kolsyor khasi ka kli asem gadang long ka way na kisnong ki basumar bha ya ka surnong kendong ka balamang bateng na ka way ka pateng siya ka way pat. Ki pat ba snong ki nget ba ka jingya so lang jong ka kolsyor ba ka roy ka par ka de ka jingya teli ka ba pelong ya ka snong ban kiu shiprang. Uba Sherman nong room ula penpau ka jing sngongo ya Dr. WR Kharluki halor ka jingjiet ka ya ka kli asem kum ka model village bat halor ka jingyaram ka bola ai ban kentiu ya ka snong. Ulong ba kani kala pen I bada ka jingya trailang jingki pat ba ka dor ba snong ba ka sorkar. Pisa ni ha snong. Kamai ka ji bun kinong snong ki de kinong rep ki ba im na ka rep karyang. Imar rep ba pau nam ka snong kinong uso strawberry bat usensa. Nyongon. Abalat na ka rep bun ru ki de tray. Kani ki yung pisa ka di ba ajirap ka sorkar na. Ban pinkiu ya ka jingyo rap sorkar. jingyo ka sem. Namacam lambau MP na kadi kapar kisnong gadang bateng penne ikut dustur UMP la jon kanu sin sini kli asem gadang long ka way na kisnong ki basumar bha ya kasurnong kendong kabalamang bateng na kaway kapateng siya kaway pat. Pi pempan ng gajing iya UMP wala ay kat kini kiyong banon ra iksunong akli asam ko model village kisnong ban kiu siprang ba Sherman nong room na penpau gajing sngongo yo Dr. WR Kharluki halor ka jingjiet ya ka kli asem kum ka model village bat halor ka jingyaram ka bola ai ban kentiu ya kisnong long ba kan ni kala pen hayung sisa lang mo pay but me la leng ka kamai ka ji bun kinong snong ki de kinong rep ki ba im na ka rep karyang te ki khon ja pay ki school nyam ta